Constituency, iba ngi ju tip bha, i Bah Brightstarwell Marbaniang, i la don ryngkat lem bad ngi kum i chief guest. Iba la pynlait por khnang khnang ban ïadon bynta lang bad ngi ha kane ka por kum ka dak ka jingpynkut ïa ka football Interdong mynta u snem hangne Bosnong Lawbatun. Te wat la ka dei tang ka Interdong hynrei phi la pynlait ïa ka por kaba kordor ka jong phi ban wan sha kane, kumta ngi pdiang sngewbha ïa phi da ka mynsiem kaba kmen. Te ngi pdiang sngewbha ruh ïa kiba wan synrang lang bad i chief guest jong ngi ha kane ka por. Ha kane ka por ngin ïoh ban sdang noh ïa kane ka program ka jong ngi. Ngi pdiang burom ïa i chief guest, iba la poi. Bad mynta ngin ïoh ka jingkren pdiang na i Bah Master K Nonglang. Nga pdiang sngewbha ïa phi uwei na ki riew rangbah uba long u MLA jong ka Mawlai ïa kaba u la wan sngewbha bad ïa kaba u la pdiang sngewbha ruh ïa ka jingkhot ka jong ngi. Te kumta kum ka dak ngin da sngewnguh bad ngin da pdiang sngewbha ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi ha kane ka por ba ka jingwan ka jong phi ngi kyrmen ba kan long kaba seisoh bad kan long kaba ai mynsiem ïa ki khun samla hapoh jong kane ka dong, hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi khamtam. Te khublei shibun. Ha kane ka por nga kyrpad ïa utu u nongshad, Miss Ribasuk Marngar bad Miss Kan Ai Jingkmen Warjri. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win at life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win at life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, 'cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Take yourself, dust yourself off. How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do, that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch, I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. Te mynta ngin ïoh syndon noh ïa ka jingkren na i Sordar Shnong ka jong ngi nangne. Nga sngew ban ai khublei ïa phi i MLA na Mawlai constituency, iba la pyllait por khnang ha kane ka por ba phin wan ha kane ka shnong ka jong ngi. Ha kane ka nohphai sngi ïa kaba ngin sa ïoh ban pynkut noh ïa kane ka first Interdong Tournament 2023. Te kumta na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong, nga kyrpad ka long ba haba phi wan peit ïa kane ka jingïalehkai ka jong ngi hangne, ka long ba phi dei ban long kiba don akor, don burom, bad phim dei ban don kano kano ka jingïakren da kumne da kumtai. Te mynta ngin ïoh syndon ïa ka jingkren na i guest of honor, kata i dei Master Powell Sohkhlet. Ha kaba dei ba ka jingïalehkai football, ngi ka jaitbynriew Khasi, ngi dei ka jaitbynriew kaba ïeit bha ïa ka football. Da phi ong ki khynnah, da phi ong ki samla, wat haduh kiba la tymmen ruh, la shisien ba la don ka football, ki ïa hiar beit sha ki madan football ban leit peitkai. Bad ym tang kata, hynrei ki longkmie ki samla kynthei ruh ki ïa shongshit bha ïa ka football. Haba pynlong ïa ki tournament kiba kum kine, ka donkam ruh ïa ki nongïalam, ïa ki samla kiban organize ïa ki tournament kiba kum kine. Te ngi sngewkmen ba kane ka tournament kaba la pynlong hapoh Lawbyrtun, ngi la poi haduh ka final syndon. Bad ngi ngeit ruh kan pynhun ïa baroh ki nongpaidbah nongpeitkai kiba la pyndap ïa kane ka madan. Te ngan ka por na ka liang jong nga, nga kwah ban ai khublei, ban shim kane ka kabu ban ai khublei Christmas ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong, naduh ki hep ki barit, ki khun samla shynrang bad kynthei, haduh ki longkmie ki longkpa. Bad nga shim ruh ïa kane ka lad ban ai khublei snem thymmai ïa phi baroh. Te mynta ngan khot noh syndon ïa i chief guest jong ngi, i ba long i Bah Brightstarwell Marbaniang. Ka daw balei ngi wan hangne baroh ka long ba ngi kwah ban ïa sakhi ïa kane ka jingïalehkai football kaba nyngkong eh ka Inter Dong. Bad ngi la poi sha ka final ha kane ka sngi bad ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad ngi ngeit skhem ba kine ki artylli ki teams ki la poi sha ka final. Ka jingpoi jong ki sha ka final ka dei namar ba ki la ïalehkai bha. Bad ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban wish ïa baroh artylli ki team, mo kumba ong ka ktien phareng, may the best team win. Ai ba kata ka team kaba ïalehkai bha kata kan jop. Oh, te kine ki team baroh ar nga ngeit skhem ban poi sha ka final. Kine ki team kiba don ïa ka sap, kiba don ïa ka jingïalehkai kaba kham biang na kiwei pat ki team. Bad ka football ka dei kawei kaba uba duk ne uba riewspah u lah ban ïashim bynta. Namar ka dei kawei na ki jinglehkai lehse kaba nga lah ban ong ba ka jingpynlut ka long kaba kham duna. Ba dei kren bad kiwei pat ki jinglehkai. Oh, bad kiwei pat ki jinglehkai. Ba dei namar kata daw shibun ki players kiba la ong mynne, kiba pawnam ha kane ka pyrthei ki dei kiba wan na ki jaka nongkyndong bad na ki ïing kiba duk. Kano kano ka team kaba poi sha ka thong ka dei ka team kaba don ïa ka jingïatreilang. Khlem ka jingïatreilang, kano kano ka team kan ym lah ban poi sha ka thong. Ka jinghikai kaba ngi lah ban ïoh na ka football ka long ba ngim dei ban long kiba pyrkhat ïa lade shimet. Uno uno u player, kynmaw, un ym kiew ha ka jingïalehkai ka jong u lada u dei uba pyrkhat tang ïa lade shimet. Ha ka football ka donkam ba ngin ïeh noh ïa ka ma lade shadien, hynrei ngin pyrkhat ïa ka team ha khmat. Ba nga kitbok kitweng ruh na ka bynta ka Lawbyrtun Football Club. Nang ïaid shaphrang, U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Trei shitom kum ka club ban kyntiew ïa ki sap ki phong jong ki samla ha kane ka dong ka thaiñ. Nga ngeit skhem lyngba kane ka jingïalehkai kan wanrah ruh ïa ka jingïaieit, ka jingïatylli shidong shithaiñ. Oh, kata dei ka thong. Lehse lyngba kane ka football kaba lah ban wanrah katne ïa poi ha kane ka lympung ban ïa sakhi, ban ïa kmen lang ha kane ka por kaba mynta. Nga ai khublei Christmas in advance na ka bynta jong phi, bad ha kajuh ka por ruh u snem thymmai uba suk uba kmen, bad ngeit skhem ba une u snem uban wan un long u snem jong ka jingkyrmen na ka bynta jong phi, na ka bynta jong nga, bad na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Khublei shibun, khublei shihajar ngut. U Blei un nang kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Hadien ba la ïoh ban lights up ïa ki player, nga kyrpad ïa i chief guest ban ai ïa ka jingkhublei kti kum ka dak ka jingkitbok ïa kine ki artylli ki team ban ïakhun ïa ka final. La hangne ba ïoh ryngkat. Sngewbha ban ai ka jingkhublei kum ka dak ka jingkitbok kitrwiang na ka bynta kine ki player baroh artylli ki dong. Hapdeng ka jingkhun kaba itynnad bha ha baroh artylli ki dong, ka dong Kseh Mynshabi ka la ïoh ban rah ïa ka nam jong ka jingjop ba 2 kol la 0. U player ba kham biang eh mynta ka sngi u dei u Ban Penshlur Ïawphniaw na ka dong Kseh Mynshabi. Te nga sngewbha ban kyrpad ïa i chief guest jong ngi ban ai ïa kane ka award sha une u best player. Nga mut ong player of the match. Ki jingïalehkai u best player uba na ka liang ki official ki la jied. Overlin L Nonglait, Lawsehbah. Ban sam ïa ka memento sha ine i best defender. Lakit Bonglang L Nonglait, nga sngewbha ban khot ïa u secretary shnong. Top scorer haduh ba kut ka jingïalehkai, u Bakhainlin L Nonglait, 10 gol na ka dong Laitmynhiang. To khublei shibun sngewbha. Na ka liang ki official ki la ibit ban ai best goalkeeper ïa u Mike Phanglin Marwein jong ka dong Kseh Mynshabi.